Nakalian jo kaseng HYC ya kajingalam jong ba don bok harlingdo kila penram ya ka sarkar ba kipulet kibalet thambor kinai kai kibam shem la le kamsi hunre kilector hasketria da ka jing jai henre kipulet kham da jing so sne kila pendat kam bat ai da kitia siat gas hadu bo present kinai kai la shitam jer bat amla ya chu uba don bok la ong ru ya menteri rangba ukan ra sangma bo simbut menteri uba president tensong balada klam kinai kai kini kin amla banyo jing start bat ban shong ha ka shuki no sejar kan hi kalong iwal annam la batong ba pidai utau kulit lek ban kita daga ti jong sunrang ya kalong kwila ni kenoi kai kini kadiga ba ngapen rem bat ngai ba nak leng jong kinoi kai kit sim ya ka la jong galak lenti bat ujur persa ya ba kum kini ki kulit ti shu asko ban pun mau pi umwe ni kinoi lama bo kasul jong brin yang ta ngi ya nam ta tika kes jong ba cheres pat pan justice Ikan mau hang tu, anda ledap ka inquiry naliang jong justice by pay. Report hang tu ke orang ba, ipulet kila penun kata excessive use of force. Tiga cikeli ke pemerintah, kat lu teli ki excessive use of force. Bagi government of Malaysia lang bagi tak state police kan penun kata. Pak Ceres kelalang kena namar bang tak excessive use of force. Kini kilong kami mentaro kelalang kena gihap kibarit. Nam ta kata excessive use of force benar kam tergas public kiat kalau peaceful march ke jongki kanrai hasil lenti kawang tergas. Kanai kelong kebangingin nom lapan pedang nak leng jongi kedua. Dia hakawi dai bak ini kesini ke pemerintah. Hong ini yo bad ikran bad ki. Kipenpau ba bon pemengi dia kancing long jongi ngide hapan petau kita freedom of speech and expression kadon tibalik kan ko sarkar Malaysia ne ko kibadan kabor haba kini kipenpau phi pande phi ele ban khanglat kabor daulati khanglat tergas tenang ling jongi ngimla klam dapai dit ba ka portfolio hi ka balabat daw uni minister dep udan ka jiksun ayu ke jai benda jongi ya orang ba napok songlai jongi ka ju ka ni addiction minister bala hol daw ni ju minister mentat thombor namte udan ka jingmut ayu halandat ngahrai ka ju ka jingmut kalong ban penyak ini kan tinang leng jongi hingi kondam ya kini ka jingle jong ka Malaysia police lingba hakat lembah ka jingjah ni kesgi ka bakilor thombor noi ka bat khantam ki klong ki khna ki balawa senram nai ki bikpa dengan cukup abad ong yau ni minister balada pisu tu maka ni ka kam ni ka post ka pipan phimla ban yang ni portfolio step down no kai step down no namar phimla ban ai ka jingun ni ka bakino hi kai kidawa bat khantam lo udan jingli bahaya balai bakani ka government MDA ka pihak arliang ya kita kino ikai kontraktual ngatrai kita i ba kino ikai hakawai konstitusi jong uni ubadan hapo ka sarkar MD Jim Sangna bali yaki dang renew biang ya ka kontraktual i ka pos ikai ka jong ki bali kini lale da kumai bali ya kiti no ikai pokaro latri da kumai kini kalau partial ngingi no ma ban pedang i kini jingle let's say ngai i ba usim kabu ya ka numbers ini nomla banlen kinoi kai bahakmat kadon ka numbers kabu pun hari kini don tak kedian di hakaju kapor kini ke jingle ngasu badong ba kene ke jingle kalau ba kim kin snap shoot deh kini contractual teacher sang ni di ngingin kwa kan haba pi treat ya kinoi kai treat equally kan ya ketui group A B C group kemudian ngide ban treat kom kino hikai kan undai ba pin treat ba oh kini they are minority in numbers kemudian ngin thomi ki ka pamon di ki babun kemudian ngin hapan dikani kalong akan kajing kepat ngaju kerpat running ngijukran naka Porsche Sport ya kinong mikman kam tang ni 36 yong lada piran ki kemat bang pen toyo i lada dan kiskor bal ngap to snow ya kajibot kajing kepat ini teko mangi ki parlok kila ekran bat nilai snow bah kiwi pakistin kadon kata kajing ai
ka special jing ai pha kerpang la ne ai chance kerpang ini kai bakin tho yek tigi exam jom ti de hang ni ro pihak kerpang ni gini kai let's say kan no tam formalities man pangis ro bawat UCM ro lalu deputy CM ban tha me ki ban nek ban thoi exam matriculation nane ban tho yaga exam graduate ngam thrai bakidang la ban puri kot biang lane bakin pass exam kini ro kini kai pada buram jingi lesika shokila over kina ma shu ban puli ban pundrung ban hakiting ju puli jongki kan rai pide ban don gen ketika jing bha kerpang lane jing sa kerpang ya kini kai lesika bakakus bakini le ro kelang thap isi niat ban